Sngop hayeng. Nginshim ka number aspa nyo kulai. R nyo lai. Amen. Ku try to play kirmiang shintur shangi. Kaburam hawak pa berhau kun berhau mensim bakui. Nginshim ka number nyaw spa prapaway. Nyaw spa prapaway. Chong
Number Nyospa Saupupra. Nyospa Saupupra. Kaantipon. Kaumbangan ay kan kalalong hapo chong u. Kaumpoliw kaban kersoy siya kaching bom chukut. Yummy.
bangan ai kan kalalong hapo chong u ka poliu ka ban kersoi chakaching im bom shikut Inchim ka nambar riu spa sau pusau riu spa sau pusau Inchim ka nambar praspa nyupuai Hallelujah,
Kaktiin ublay. Kajing penpau kawan na ublay jungi, ubasyong halor kakan. Bat na ukun lang beron. Kajing yaro kaburam siim, kajing start, kajing aingu, kaburam, kabor, bat kajing klan ha ublay jungi junam amen. Sumphangin na yang. Kasembut lingkot. Milong Chris sukun jong blay ba im to isne yangi. Milong Chris sukun jong blay ba im to isne yangi. Me ubasyong hakamon jong ukpa. Milong Chris sukun jong blay ba im to isne yangi. Kaburam ha ukpa brau kun batau mensim bakut. Milong Chris sukun jong blay ba im to isne yangi. Nginsim ka nambar nriu spa sau kunyo. Nriu spa sau kunyo. Spayala upa
tuai hau kres ubalong usni basisha ujing syai ubam jupem ban pensyai yangi. Kunong penim to ai ching im yangi. Kutrai nong thau nong bo ngi ai ngo yame ha kan ni kasngi bathamai bat ngi shat kamen ha kasngi ka jing mi pat. Kunong penim to ai ching im yangi. Tu umen sim jong mi unhikai yangi banle ekamon jong mi tu yada bat ten lenti yangi da ka jing start jong mi. Kunong penim to ai ching im yangi. Yalam yangi ban yo banta da ka jing kamen ha ka yukres ba khoi. Tu busa yangi da ka ktin bat kamet jong mi. Kunong penim to ai ching im yangi. Kokan rat tu ai hangi ya ka jing kurku jong mi wat la ngem long ki babit ngi ai ngo yami nadu ka do not. Kunong penim to ai ching im yangi. Kok pa chungi Ba neng kanong kabukui kaneng chungli. Kanwan kima chungli kanong kaman chungli. Ha kando kumba neng. To ai ngi bentar chumbam chungi kabahala kasi. Batuma bingi kiringkang chungi. Kumba ngi kuima pibeles niungi. Wadelam ngi syak chung penshoy. Henry kapalay ngi nagabas niu. Amen. ablay try kan rat ai ba kijing mot jing perkhat chungi kan long bet tang ya ki ai jong umen sim ai bangin pensngov hai me barabor hagi ktien bat ki kam jongi ni pan ya kani daw kres utrai chungi. Amen. Ka step ka bapranai ka badap da ka jingai ai jong kulung jisu na ka banta jong ibaro iwai piwai kerpa ha kene ka step ngi ai ku blai Christmas besuk ya kiling do so blai jong i baro laingut Father Nicholas Parish Priest, Father Joby Director jong Retreat Center, Father Roshan Associate Priest jong ka Center baca ke Paris jongi ya kisisa baro kiba tray kena ke Paris jongi badi kisisa kibawan ban jengo yeng hakini kisgi hapo ke Paris jongi kabala sedang nak kede kabalang senong jongi ipriang subhaya pi sya kede ka jingle diam kabakerpang joge jirakhe jogi ya ke jingwan kha yau kunlong Jesu Ipriang buram ya barok ki rangba balang na barok ki kendai teli ki balang snong ya ki kun samla ki long kpa badia ki hep ki barit kerpang ya ki kmi kpa ki balwan ra ya ki kun ki ban sayo ya ka baptisma ha ka de kasgi ngidon prapu waingut ki kunlung ki ban sabdiang ya ka baptisma menta kasgi kalau long ke jingkemen ke bakrau ya ka balang ha ka ba kini kikun jogi kin saklalong kidkot bapura jong kabalang linggaba kabaptisma tekeni kepor kerpa di pibaro kerpang kitu bidang don syabar kidang don kijaka syong hapo ying mane baga jingle niam jogi kanwan ra sisya ya ke jingai lingbau kunlung Jesu ikerpa di pi sabhabani rung syapo bani syong kidi kijaka ki bidang don to ai ba ka jingwan jogi hakade ka sgi ngini oma jisha ya ki jingai ai lingba ka bor jong kunlung Jesu tekede ka por kerpari kwaya ka bani alam yangi da ka jingruai sedang hakaba kilingdo soblai kin keu hakaduan kedupat ban ai ya ka ngo kadem ya ka jingknya ringkan lang bat ngi kipai ki jong oblai
Ngin siam ka number lai po ar. Ka number ka ba lai po ar. Sung hangin yang lang baro. One shashing oi with pai tu one show still trong mi one ruai but ki agel neng sur jing in kada not ngin từng i u thia ha cái sem trong kim ra u nong thao cho nó trai u kim ra Shashing oi with pai tu one shows him trong nghi one right but ki angel neng sur jing in kada ruột in pen i urong ui no shalin den you ben real but sis pa u kan stand Shashing oi with pai tu one shows him trong mi one right but ki agel neng sur jing in kada not in pen i tu one shashing oi tu kun le da min sim ka sur bat pa le Shashing oi with pai tu one shows him trong mi one right but ki angel neng sur jing in kada ruột in pen i Ha kakatengok pa badukon badamen sembakod. Amen. Kajunge jung tra jong iu Jesu Christ bad kajunge jong oblay. Lembat kajing slog jong men sembakod kindan rangkat bad pi baro. Rangkat bad pi ru. Sachisin kohanmen kopara hakane ke step kebadap da kajing ik kebadap da kajing isnei kajing belai kasngi kebadap da kajing kermen kajing tengen yangi iwe paiwe kasngi kebapernai da kabor kajing belai ha kajing im bamarwe jungi hapo kaying kasem kajunga kajing pi hapo kabalang barkum juru hasatala kapertei kajing suk kabau jisu lawan ra nadu arhajara posaus nem mensua kene kaju kajing suk kawan banurlong hangi iwe paiwe kajing suk hagitu kibadan kamon kababha kajing suk hagitu kibangej bad kibasania ya kajing ik kajong ublay kajing suk ya gitu
kiba pediang yau Jisu ha kajing im jongki bat hapo kaying kasem klempep kohen men kopara kajing suk kajing ye kajing ye baha kajing ye teli kajing ye long kawai bat kajing ye map kaying kabadap da kata kajing it blay kajing shai blay kabamanga mapi ngi kwa ngi trang bat kabamanga mapi ngi moidur bat ngi angnod den mata kedau ha kene ka step sachisin ha kene ka sngi ka bakrau ka bangi ken mau it ban ngi rakhi ya ka sngi kha jong unong penem jungi utrai Jesu Christ na do menen jenmet ha bangis dang ya ka novena kat bang gedang ya penbena ya ka jingwan kha jong kulung Jesu syakane ka perthai lengba ka jing ya karol ka jungi bat hakamas ka bakhoj ngi laduai bat ngi lapan kre na ka banta kata ka jingwan lengdo jong utrai Jesu ha ka jing im ka jungi ha ka danod ka jungi ha ka ying ka sem ka junga ka jongpi kine ki ju ki ktin ki bangin sayok yos ngeu ha kene ka sngi lengba ki jingpole kerpang lengba ka gospel ka ktin kaladan nadu basdang ya ka perthei kata ka ktin ka ba ka gospel ka kran hanga badapi menta ka sngi ka dei udei Jesu Christ hi dalade kane ka ktin kaladan nabasdang ka perthei bat kalawan lengdo ha ka perthei dein mata ka dau manga mapi ha kane ka step ngi haban keli halade hato ngila sha sishan em ba kane ka ktin ka jongutrai ka wan lengdo ha ka jing im bamarwe jongi lada manga mapi ngisha ban ngi ai lat bakan ka ktin kan wan lengdo ha ka danut ka jungi ha ka jing em ka jungi klempep ka hap ban nang yai sapriang hasatala ka perthei kohan men ko para habang iwan ban yang hakmat ka duan ka depat ka jungblei to ken menta ngin pej ngin pusan bat kmit yala ka jong ka men sem ngin pen map nautrai na ka banta ki pop ki sang na ka banta ki lait ki let baro ki tam ki duna ki bang ilale ha ka jing im jungi kum ki breu ngilale pop hakma do trai lengba ki jing mut ki jing perkhat ki jungi ngilale persya ya ki hukum ki jungu ya ki jing hikai ki jungu lengba ki ktin ki bangi kren barkum juru ngila tam sneng ya baro kita ki bautrai ulai hangi ki hukum ke jing hikai ke jing kwa ke jing thrang ke jing angnut ke ba mau kwa na ke banta jingi banle lengba ki kam ke jungi ngim semle ban ngim sem la pediang ya kamon ke jung blei ha ke jing em ka jungi dein mata ke dau haswa bangin terwa ya ke jing terwa jungi haswa bangin IT ya kene ke jing duai jungi hakmadu turai haswa bangin IT yala ka jong ka danut yala ka jong ka jing im how try kita ki jing angnut ki jungi baro to ken menta ngin pen khoj ngin pen suba ban ngin pen map da ka jing sngoret hakmat utrai ai ba ka jing map ka jung try ya ki pop ki sang ki junga ka jung pi ki lat ki jungi ki tam ki dona ka jungi un pediang ro kumju ya kine baro ki ba ngi IT hu lengba kane kamas ke bakhoj dein mata kadau kohan men ko para token ngin kubur hakmado trai bangilong kinung pop khnang ba manga mapi we pe we ngin long sisa kita ba biddor bantrua lane ban simbenta ha kane ga jinglan yam ke bakhoj nga phla hau blei badan bor baro badapi kohan men ko para bang lale pop shibun da ki ching perkhat da ki ktin da ki kam da ki jing le klet da ki jing le pala jonga da ki jing le pala jonga da ki jing le pala bakrawe jonga namar kata akarpa dia kamaria bakhoj kabayai sa ka thei sati ya ki angel ber ki rukhoj badapi ko hanmen ko para banduai nak banta jonga how try oblay jongi ublay badan bor baro unis ne yangi madala map ki pop jongi unyalam yangi sha ka jing em
bom jukut. Amen. Cha tròn là tha cần đều chính su tha kỳ bên rêu bà rò bà đón ca mô ya ro ya me nam ba ni ma ne ya ten don bu ro ani samu ya me I go bless him then O God and God baro Go kun mare you ka go try you Jesus Kun nam ro du blay Ake di property Yang ka jing ke ba Dos no sene yangi Dang ma me ba kod Ye dang ma me utrai Uwe ba hak le dang ma me ko Jesu Christ Ma ne ba yai long le Ma ching ya long ka we men sempakun akaburamuka Tongin ya duai ngi duai nak banta ka ingasam jong i el yauren bat dalin nong siang
บัดขันได้งดกี่คนกี่จุงกีกระปังนักบัญชัยอัลวิดาน้องเสียงบัญยอเอกบัพติสมาหากันในกษณีงีด้วยนักบัญชากจิงคอยกจิงเขียอาการเล่นกมัดบัดกมันเซมจงอีอนาสตาเซียสพองีด้วยนักบัญชาอีจอห์นบ็อกคาร์จาเรนบัดบิลเลนตีปูเวนนักบัญชากจิงคอยกจิงเขียจงอีอานียาปูเวนงีด้วยนักบัญชาอีลิโอนองเสียงบัดเอบริสตาคาเดซาวบัดคุมจูรุนักบัญชาเฟลิกซ์คาเดซาวบัญยอบัพติสมาหากันในกษณีงีด้วยนักบัญชายซิลดาคาร์บานีบัดบรอนซิงคุรบะคำตามนักบัญชากำมันเซมจงอีคนจงกีอีดอนดอร์คาร์บานีงีด้วยนักบัญชาอีฟอร์เวิร์ดสตาร์นองเซตบัดโรซิลดาคาร์บานีบัดอาร์งดกิคนกิจงกีกระปังนักบัญชาอีลาวันสุคาร์บานีบันยอปเดียงยากบัพติสมามันตากสงีงีด้วยนักบัญชาฮิลารีคาร์บานีบัดเอมิลีซูเมอร์บัดคุมจูรุกระปังนักบัญชาคนจงกีเฟรันโลวิสบันยอปเดียงยากบัพติสมามันตากสงีงีด้วยรุคุมจูนักบัญชาเมรซิอาคาร์บานีบัดคำจำบันยอยากจึงคอยจึงเขียบัดจึงเงิวบัดยาอีวันเดอร์บาฮอนคาร์บานีบันยอบัพติสมางีด้วยนักบัญชาซันเดย์เมลินบัดคริสชันสังเพียงกระปังนักบัญชาไอบอร์บิยังคาร์บานีงีด้วยนักบัญชากิงกษัมจงเดริโอสังเรียงบัดกองไอซีดาริสคาร์บานีอาร์งดกิคนกิตีจงกีบัดยาดาเนียวกอร์บัดรีกระปังบันยอยากเม็ดกบกอยกบเขียบัดกจึงไอก็จงเบลยงีด้วยนักบัญชากิงกษัมจงโอเรลิอุสเลงคอยบัดกาจึงนักบัญชาลินดาเมรีนองเซงีด้วยนักบัญชาลิปสตาร์เวลนองเสียงบัดจอยฟูลคาร์บานีบัดไลงดกิคนกิตีจงกีบักินดันฮับเดงกจึงคอยกจึงเขียกระปังนักบัญชาบาเนียวกอร์บันยอปเดียงกับบัพติสมาหากันในกษณีนักบัญชากิงกษัมจงชาร์ลส์คาร์บานีบัดไดอานาคาร์มาบันยังงดกิคนกิตีกีไอกจึงสงงูกจึงคุบเลยยาวทรายบาวลารีลาสุมาริกีบัดคุมจรุงิด้วยนักบัญชากจึงคอยกจึงเขียจงกีไว้ไปไว้หากเลี้ยงกระแมดบัดกำมันเซมงีด้วยนักบัญชากิงกษัมจงวิลเฟรดคาร์มาบัดมาริอาเนียวเพียวบันยอกจึงคอยกจึงเขียกบัปุรากระปังนักบัญชาคนกซิววันลำเบียงยาเพียวบันยอปเดียงยากบัพติสมาหากันในกษณีงีด้วยนักบัญชาโปรสตาร์นองพดบัดนิชาคาร์บานีบัดอาร์งดกิคนกิจงกีคำตามนักบัญชาเอทันคาร์บานีบันยอปเดียงยากบัพติสมาหากันในกษณีบันังยอกจึงคอยจึงเขียกบัปุรางีด้วยรุนักบัญชากปาริชกจุงีกินองเตรย์ฮับกปาริชกิพาดาร์กิซิสตาร์กิริงบาบาลังบัดบารอกิบัดเรรังกัดบัดกีบันปันพรียงยากขบอร์กบบหากจงตรายคำตามนักบัญชากจิงร้อยกจิงปาร์จงกจิงจงกจิงคริสตันคาทอลิกงีด้วยนักบัญชากิบปังบชิตมกิบฮับกปาริชกจุงีไอบตรายอุนคตาอีกจิงปังกจิงกีบักินยอกจิงกอดกจิงเขียกบปุระงีด้วยนักบัญชาKito ki para Kristan ki jungi ki rangba ki longkmi ki kon samla yolese ki hep ki barit ki ba sha temrau ha ki jing snu ba pher jong kanek parthei bakinyo ya kata ka jing lai loj lengba kanek asngi Christmas ka bangyer ke ya ka asngi kha jong ukres ngi duai ro kumju nag banta ki sister ki brother bad baro ki khna kanthei bat rang ki banang don hap kajing pan kre ban bot yo kres hakata kajing long runyam jongki kam tame di bana po kapares kajungi ai botrai unang ai ki kabor kajing kersan ban yaine hakata kathong kabaki labot ko blei me balathau ya ka kerdan long breu ha kurkom ka bapla bat kurkom ka bakam pla susu me lapan thamai padyaka tuai ngi kerpat bangin yo bancalem ha gajing long blei jong uta ubalapan red yalade
ban shim yak jing long breu jongi u bim bar basan sha reng kat bad me ha ka jing long ka wei jong men sem ba khut u blai chunam la chunam amen. Kajing pule nak kitab Isaya. Kelandong san po ar kad khat nyaw hado ishpau. Kadno ki ba itnat halor kidum. Kilong ki kijat jong uta bawan ra yak kubor babha. Ubapan banaya kajing su. Ubawan ra yak kubor babha jong kajing man bha. Ubapan banaya kajing penem. Ubaya tu hazion. Ublay jong pa usinchar. Hasngap kinong apira jongha kiarisa kiarwai lang na marga jingkemen naba kiyoi markmat ba utrai wan pai chazian tuya kanoi lang da jingkemen phi ki jaka kanja ke Jerusalem naba utrai ula pentengan nyala upai ula suspa ya ke Jerusalem utrai ula sai yala kti bakhoi Hakmat ki jaj penreu baro, bat ki bana do bakot kaperthai, kin sayo I ya kajing penim ublay jungi, kaktian jong utrai. Kasam khandai phun riu ka number nyau spa prapusau. Kasam khandai phun riu ka number nyau spa prapusau. Ngin rai ka antifon ka baar, id khot ngin rai iwei ar lai sau. Khat wei khat ar bat khat lai. Wan lam shu trai ba nam kha wan lam shu trai Jesu Christ non sis pa wan lam shu trai
Kajing pule na kashthi shaki Hebrew, kalnong kabaningkong kat khot iway hadu kabanriu. Ha kirukom ki babon, bat ki bapher ublay ulakren, nado hendai hakikpat men chongi da kinong yatho lupa. Hendrei ha kini kisngi bakhado ulakren hangi da ukhon, ya ubalathong unong yo pateng ya ki ai baro. Badakaba uro ulathaw ya kaperthei. Uphalang ya kabor jong ublay, bat udon ya kadur bashisha, jong kajinglong tenrai jong u. Bat ukreshan ya ki ai baro, da kaktin badon bor jong u. Enda ula pendap ya kajing penkhoj, na kabenta ki pop, ula syong hakamon jong kaburam habneng, naba ula kelak, long kham kraw ban ya ki angel. Kumba kakerteng kaba ula yo, kalong kham kraw ban ya kajongki. Naba ha uno na ki angel ublay ula juong. Milong ukun jonga, menta kasngi ngalakha yame. Lani ngalong ha u ukpa, bat upat unlong ukun hanga. Sa nang tapat, haba uwan yalam yala ukun prangsngi, siya kaperthei uong. Ay babaro ki angel jong ublay, kin mani ya u. Kaktin jong utray. Utrayun don rengkat bat pi. Rengkat bat piru. Kajim pulina ka gospel bakut kat kumu ya ani. Kaburam hami kutray. Ha ka bastang ladon gaktin. Bat gaktin kaladon badu bale. Bat gaktin kalalong ubale. Uladon nadu ka bastang badu bale. Bat dau latau ya kie baro. Bat kalem mau emshim latau eiru yem. Haul adon gajingim, bat kata gajingim kalalong kajing shai jang Gabriel. Kajing shai, kating shine ha kajing dum. Bat kajing dum kam shim la ban pelip no yaka. La don ubriu balapa da uble. Kakerteng jangu kalalong uya anis. Ulawan na kabenda kasaki. Banyang saki ya kajing shai, babaro kinyo ngait lemba jangu. Umde mau kata kajing shai, Henry ulawan, banyang saki ya kajing shai. Kajing shai bashisha, kabapen shai kibriyu baro, kalawan siya kapartay. Uladon ha kapartay, badau
la tau ia kaperte. Penban kaperte kamshim itu yawu. Ulawan shala ka jang ke ying bat ki beryu jangu kimshim pedeyang yawu. Henry hakitu baro ki bala pedeyang yawu ki bala nge ta ka kerteng jangu ula ai bor ban kalalong ki kun jangu blame. Ya ki bala ka nakasnam lemne nakamon jang do lemne nakamon jang beryu. Henry na ubele bat ka tin kalawan longdo bat kala shongsa bat ni kadap da ka jinga bat ka jing shisha bat ni la yo ya kaburom jengum kaburom kabakum jengukun bamarway jeng upa uya ani sule yang sakiyawu badula penbana desha pang uni bangala ong uta ubawan hadin jonga ulong hashua jonga namarula don hashua jonga badna ka jingda pura jongu ngi baro ngi layo pediyang ya ka jinga ye halor ka jinga ye namar ya ka ain la ai hawu lemba Moses ka jinga bad ka jing shisha kila wan lemba ujisu Kris. Pajudon mano balayo iya ubale laitang ukon bamarwe ubadon haka shadem jangupa dey mawu ubala penyutu iyawu. Ka gospel jangutrai Ka jinya roya miko Kris ko father bait ki sister bait bat pi ki nongelam bait barbaro ki longomi longopa ki kun samla kina rit baro ha utrai Jesus Christ ningong ningsha nga ai ko ble sngi burom basuk ka jingkumen jongka sngi ka jongu Christ. But nga duway, babaro mapi, basimendalang hakane kakiniya kakriyang bakuwait, hakaban rake ya kasngi ka jongu Kris, pinangdap da ka jinga halor ka jinga but ka jingid ka jongu Kris. Nga duway ro nagabinda kinikikulong baro, ba ap ban pediyang yaw Jisu haka jingim jongki balong ki kun jongo balay ngilayos ngo naka siti syaki Hebrew ba unong to bakudo pensay yangi what ya ki angel kimpadio ya kekerdan ban kot ki kun jongo balay what ya ki angel ke bajan badu balai habaneng kimbadon ke kerdan kun ubalai pinban ubalai ula ai kane ke kerdan tang ha ujisu banang da ka tin ubalai ka ang ha ka kaspa jango yanis mindan ka ba pipule isngap kitu ki bangait hawu but pidiang yawu ula ai kala ai yakabor balongi kon jango balai kabamot man pa ivei mangi kibala pidiang yaw Jisu haka jingem jongi lemba ka baptisma ngilayo ya kekerdan kun jongo balai habaki angel pat
kim shim layo kane ka kerdan banlong ki kon jongo bele banlong ukono bele yangi uble ukot kun jongo bele uble yangi uble ukot kerteng ko kun jongo bele haba upay dia ki angel pat umju kot kun uble kane kalong ka jimmandoy kabam mangaban mapi Nilayo pediyang lemba ka jingwan longdo longsnam jongu Jesus Christ ubalajid ban shongsa badngi hakane kaperte Ize homine salvatore kane kalonga jimut kabang ide ban snawutu u Jesus ulakalla longu beriu ban penim yangi ki beriu u Jesus Ulawan kanang-kanang bankin diyu burom yanga badiapi shaka jinglong jongo kun jongo bale kani kalonga jimmendoy kaba nilayo pediyang lemba ka jingka jongo Chris de nagabenda kani ka jingaye ngi baro ngi im hakane ka pertay Ujisu ula shimdi pura yaka jinglong ubriu jongi badula kindiu yangi rengat baka jing talot babon jongi haka jingim kaba mangas ngi Hallelujah Patbiang kamjam kindiat Hallelujah Ko himmen ko para dena kata kadaw kadonu jongi kadeban pensawa ya kasur kumbala pensawa ya kiangel lakha ya unompenim kajingkamen bakarau hakaparte kajingkamen bakarau hakinigisni kum kajimpen kare ya ke Christmas ngala ai laisni ya kajingkamen bakarau Bible Convention henre namar bangi barongi bon kampalat Ngimpadio puson ne peit namar bale ngidampen keren aga vinda ka Christmas habar ha ka yeu ka had habakren hapang ka yeu ka had nga ko banonge ye namar bale ha kini ki por Christmas kam don shu ha ka ti jongi ki bange henre Christmas kala poi sha ka ti jongi bamge Christmas minda ka penyait mano ki beryu bam id yau jisu bam ngeit hau jisu bat ka Christmas kalongka lat ka lendi ya kibriu ban kamai pisa menda kalongka jimman to ibaro arliam tena kata ka daw ko himmen ko para habang ipeit ya ka Christmas kumba ong Father Nicholas minin ula ka daw kindia namar ngilang dia discuss ya kane ka jimma kabadang jia ha ka parte menda Minda ka Christmas kasakut hau Santa Claus ulong rikuit ulong uway utemen ubariyo bale ubala le isne ki bariyo usai tra ya ka jingay ya ki baduk batoin omday namar ba ka Christmas usai le kane ka long ka jinglong jongu suki namar ka ta ka jinglong jongu ulak kerlalong rikuit ladapi peit ya ka hugul pilaban yoi kumno kata ka idea kala develop kumno kata ka idea syapang u Santa Claus kala wandur suki pasuki haka bastang usait pong ya ka jainli bat ka temain ura ya ka jingai haka terpeng jongu nangda suki pasuki ka rong jong ka jain kala kelasya jerngam haka rong jerngam nanda kam jorong ya ki temain bat suki pasuki haba ka poi ka Coca-Cola company buna pren jombe ba shong hangne pisai di Coca-Cola danem de di yang Coca-Cola sai di Coca-Cola but pisai di Coca-Cola bottles kai ka rong jong kata basau ban kamai bha ya ka Coca-Cola company kala shim ya u Santa Claus ulap kila perlong ya u patent jongki le kila ai kumno haka jaka jonga jain bajerngam kila aino jain rong basau ya Santa Claus minta ya kumpang ila yoi ngi barong ipong ya ka jain jongu Santa Claus bat katemain jongu Santa Claus ngi bu ya ka topia barong
barong basau Santa Claus ngi syat kemen. Habang ngi syat kemen ngi advertise Coca-Cola company. Buon ki Kristen minda haka jimbam boy perkat kidang penbana perte di Coca-Cola. Habangi syat bat ka jain pong jongu Santa Claus. Ha Amerika kaladon kawai ke research ha kawai ke school. Bat ka jingle li kalong syaki kinna kalong kumno bale ngirake Christmas kindai po Henry percentage kinna ki bang indubla ban pong jain jongo Santa Claus kano percentage naka shispa kindai po Henry ngut ki kinna kila jubab ngirake Christmas ban syat kum Santa Claus bat pong yaka jain pong Santa Claus tang Henry percentage kinna kila Christmas kalonga jingka jongu nompenim ukris kohimen ko para bu na padang jongi ngirake Christmas kumne Bahaka juga dur ladangi pet kiwe ki dakashin. Ngakwa banong what is not Christmas? Not what is Christmas. Ngakwa banong ningkong yapi kaya ka bampat long Christmas. Ki kam ayu bampat long Christmas aka jingim jongi. Santa Claus long Christmas. Nangda don buon gibru ki ai gift. Gift kam minda ayu kalanga dah jonga jingkumen. Gift pilabanai jingais nga ba pilabanai kano ka po danem de banai jingais nga ba pimdon kam banap Christmas tega jingai kino ki cenduk pasong bon ki jingais nga ba kam de Christmas lada ka jingais nga ba kalong Christmas dondru ki ve pat ki niam ki ai jingais nga ba kim ju ai jingais nga ba de namar lakha yewu nompenim ki don bon ki daw banai jingaus ngeba mumbati omde ke Christmas pisai jo ibuon ki bru ki kawe yaki ball bon ki jingdem ball ba pernai kitaro kimde akapor Christmas lara ban sautu pide ban lei syong hakama kasingoi omde singoi jongi ru kala klelam batka advertisement commercialization satu niam ngi kaga jimbam boy perkat ngi kongu kata kamut kita ki jingdeng ba perlon ba pernai kabangi wa haga singoi jongi ru kamde Christmas satu niam bad kine ki disco light kabangi yoi kataru kamde Christmas kine ki disco light kala penmim damano China namar ki yoi kadon good market naga bindaka disco light so tu niem tekila pule shano haka gospel ba ka jingshai kala wansha ka parte tekila penmino jingshai ba itinat dakine ki disco light te kila kamai namar ngitip kine ki disco light baro kinum neslem wat ladangi bu bharu house name banwan kelas new te bu na pren jongi ki Kristen ki long disco light Kristen kumbang ala ong hakane ka por blog di jingi alap bu na pren jongi ki long disco light Kristen ngi sha disco but kum gini ki light barabot tang haka por ayu por Christmas hadin bat la jiayu la bam kana yangi so tu niam disco light ladangi bu bha hangno ru kenai kin sa shat hadol kata danam dei bun ki Kristen ki long disco light Kristen so tu niam lamme pu samrki hakapor Christmas nangda harom Vatican hajan Vatican kade kawe ki yo baro kawe ka pinriam ba hakapor Christmas imat hakine ki por jang ka Christmas ki ai free malle ki kali kayad hangdo kinum shim bai kali shu pilaba pilako ban leisha kata kayo shurung hakano ka kali namar baro ki kali ka free namar bale ka jingtumu jong kita ki nong penyait iyo Christmas kalong
baru ki Kristen ki de ban poi syakata ka yo te ki pinhe ya ka yo namar bale Christmas what ya ki bru bamde niam Kristen ru ki penriam bah ya ka dukan jongki ki wa klo light ki bubun ki tiar Henry kita ki bru don jinget ki don tang kawai ke jing trang kumno kilaban kring maximum ya ki Kristen baro syaka dukan jongki kadenyam de nangda haka Christmas ngirung idon saka wai pat ke jinglong Christmas ka bamot ngide benti jain batimai baro mangi ngi kumno re kumno haka ngi burong Christmas ngi wan tip top haka bapong ya ke jain ba remdor nengi bayru ya ke jain ba second hand ban pinriam ya la dairu kindiat bahashibun ngide ban pong ya ke jain ba ha ka sngi burom Christmas kam don pop ye ya kata henry ngide ban sohutu kini ki jingya yeu kam don jingya de yesu bat ka Christmas so tuniem henry mano bala hikay yangi kam market ka business world ka hikaya ngi shisin la poi Christmas ba kayom Christmas ngi de ban le kumdo mano ba ai ngi ek list long list mano ba ai jisu ne kini kinom pinyad market mano ba ai jisu la ek long list pide ban le kumne kat bala poi ka Christmas pide ban tid ya kini ki jingdam pide ban pong ya kini ki jain pide ban ananda sadon ka pat Christmas tree ru minda Christmas tree bujilino yau kulungu jisu Santa Claus Christmas tree baki kat ki jingdeng ke bakomne ya kini ki light baro la bujili jisu ladang ngiyad haki yeng jong ki briu bat hang neru pilaban yoi ki yeng ke la penriam bha dakayu light kumne rekono mallaking pila wa kawe ka disco light dan de yes or no Pilawane disco light lajan lo mallaki ying kilawa disco light bale kade ka Christmas kam don jingya deshu but ka disco light henrangille lada kadon jisu hapo jongi pilamalle kadba mon habaru henra lada umdon jisu hapo jombi kamindoi lada pile kumne baro lada don jisu hapo jombi lada pidon ke jingidu jisu lada jisu ula long snam badula shongsa but pi pelaballe ya kum gini ki kambaro lem gomta kamindo shu balle kumne hallelujah so all of you who have decorated your houses beautifully look at your house where is Jesus is there Jesus in my house hato don jisu ne yam hakiying chonga lada omdon kullungu jisu kadba pi light pai weng not disco light baro nanda sa bu jisu hanto lada omdon jisu shong marwe mapi minda kasngi pipidiang ya jisu apa ka donut te jisu lawan ha ka donut jombi sautuniem naga taga daw ko himmen ko para kaperte kapinbi jangi hadu kata bang istang ban klet ban mane ya jisu kinongap lamborot kiwan nawulom ban leg wad ya jisu ha ka shngoy kilalap ayu hato kilalap disqualified hando kila yo i we klor shajrom kila yo i ya Joseph bapli sukniu ha ka jinkriam kila yo i ya Maria tehizoti makaru kakinyu namaro omdon ka kamera beside hadu kata kila peid ya jisu la sop daka jain jot omdon ki jain batimai kumba pong mangi jain jot lese lahap haka jung jong kita ki masih smaru artat jung masih ya kita ki jain jot naka jingkir ki kilabo yaka jingsong jain baro lese hajan basi lese marsiteng labik daka kaudang marsiteng ka jain bala pong bala sob ya jisu las labik daki kaudang namar tangki kaudang sudah mudur pelaban mudur ya kata ka jinglo kaba muda yo ujisu upen pau perte
Shimla wan hakene ka perte kumusim bakarau jang ka perte da ka bapong ya ka jain ka baremdor ba pernai kumbayai dia kisim kamudu jisuang umbadanga jimbom pansnya da ka klijongo balasna da ka siar badu shang ha ka buram hangdo habaki bru kila mudur bad kila perkat siapa ang jingka yo nompenim lesengi perkat ulawan ha ka dor udon ka dingdu ha ka klijongo udon gi pansnya ha ka klijongo ka jain jongo baro balam barem dor bad ulai ikumus shisha Hendra gibru ke bala late peit ya wo hakata kasni bala kaya wo kila yo ive kulung baduk aga jing start jeng gibru habaki peit kim shimla shempang satia kimla ban sautu satia bauni un salong unom penim jeng ke porte wat yaki wat habaki nongap lamborot ki peit ya jisu kim shimla poi mudur bawon salong nompenim jaga perte kalam biang jain kinep kumno unsun syariah ke perte lada manga ban mapi ngi perkat kumne syapang ujisu ngimla ban logi nommene ya ujisu haka jengim jangi Henry kumba ong haka siti jong Paulus bakui si Korint kawai ive ar katpra hadu arpusan yaka jing bi jong uble bat ka jing star jong ka perte ka yanujor kangto ka pinyanujor kangto ka jing star jong uble ka jing star jong ka perte bamla ban yakop bat ka jimbi jong uble ka jingbi jong uble ka long ka bakong santam banya ka jing star jong brio balaban syempang nadong syadong ka jing star jong brio ka jing star jong perte kamla ban yakop satia bat ka jimbi jong uble ujisu unompenim laka haka semasi haka kremasi hapadengi jing tingit hapadengi jing sman nadong syadong ban kintiu yangi kabamot ulapoi syaka jinglong batingit tam ban kintiu yangi kikun batingit da kapop haleluya sotu ne kalam sotu Sngap ne kalam sngap samtia ne kuno nagataga daw ko himmen ko para ngidon kamban sngawoto ka jimpendriam habar ba ka jingle kamen habar kanum laban seiso ha ka jingim jongi lada ngishong ban puson ya ka jinglong dol jinglong snam jongu kris ha ka jingim shime jongi ha ka jing dingi jonga pop ha ka jing dolot bashir ke jongi wei pai wei ujisu lawan ban ka nakataka daw hagini kisngi lais ngi ngalapuson ka jingmut kabayar jongga jingwan nang penim da kabaring jingmut nakajutam barim nadu Yahweh nadu Jagoshua nadu Yeshua nadu Joshua nangdang ilastang ban pinvandur ya pibu hakama jambi kaye ka jingmut jongga jingka yawunom penim hakane ka partay nagataga daw hadin kane habapi poi shaying shuaban tia katbapi tia jing dia sngoba play ya ka YouTube snap ngalabu part 1 part 2 part 3 habayade bad kane ka mystery jongga jimpenim mystery ka jimbaya jongga jingwan jongu jisu nadu ka jingmod jongu Yahweh hadu kane ka jinglong do jinglong snam bad ka jingji du jisu ban shongsa hapadeng jongi kai ka jingmod pensanang sautu bha pangakar dia pi deban ngap namar ngitip ka jinglong jonga sisin bangayang kumnengan karen slam Henry Father Nicholas Lawang Father Joby kin mau pan piling god no yarayo try hallelujah hallelujah tenaga taka daw ngaba shashitom
ban peit ban ngap ban puson hagane ka yom ka jimod jangane Christmas nagata ka bangalaki kai bad pin sastang kam shai shushu kaya kane lese kan yarap ya piru ban roy ha ka jingay ko himen ko para sa kaway pat kapang ako ban benrap mindakas ngi kalong lada pikwa ban im Christmas lada pikwa ban pensule ya ka jingim jombi daka bor jong ka jingka ya ukris pide ban treshitom ban im ukris ha ka jingim jombi kumba ong Francis disease bakoy live Jesus ong jambaro ong jambaro live Jesus im yaw jisu kumno ngilaban im yaw jisu ha ka jingim ladang im treban im yaw jisu ha ka jingim jongi kam don jing mucho ban im kum gi Kristan kibam treban im yaw Kris ha ka jingim jongi omde man omde tangga ayom Christmas henre man ga kelemat pideban im Kris habang akran siya pangane kapang im yaw Kris ne live Jesus pidon kamban ngawuto ban im Kris pide ban long kibakloy ban penka yaw Kris birthing Jesus kabamot kangne kakot yangi shaka spiritual motherhood kabamot ngi vei pai vei ngi de balong kemi mensiam kabalang kalong kemi mensiam na kata kadang yong kabalang kabamot spiritual motherhood minda ngi barong ilong gi dakot jangga balang te minda kumno ngi laban kerlalong kakemi mensiam haba ngi ai baptisma ki kelong kende ngi don kemi mensiam kai ka jimut pipin ka ya ukris lemba ka jingyai sendran ya kita ki kelong ngi don upa mensiam ru badu pa mensiam utrai shitam ban penka ya ukelum Jisu ha ka jingim jogine birthing Jesus spiritual motherhood spiritual fatherhood kani kalaban yarap yangi ban im badu Kris tenaga taga daw ko himmen ko para hauni usnem takaway pat kamat nganum laban batay jurong na marka hapo jo nga don kamban penlingot kloy henry don bun ke baroban ong hagaju ka por ko himmen ko para ngideben sawturu minda usnem kapalang katarwa yang inado minin pormid lada pipet ya ka Vatican channel pilayo i uppa bakuit upli ya ka jingkang jongka Saint Peter's Basilica ya ka kerdop bakut kenamba ngi barong ilaban yo madia ka jinga halor ka jinga lemba ka jing tarwa jong ka jubilee iya minda usnem upaba kudula play jubilee nagavinda ka diocese jongi kansalong arpo kindai tarik hamar kasa ka jimpli ya usnem jong ka jubilee nadu arpusan tarik hadu arpusan tarik 6000 arpusan kalong jubilee year hagani ka jubilee year ngideben im kumno ngideben im kum gi kun janga jingermen pilgrim janga jingermen mano bade jingermen jongi Jisu lemba ka jingwan long do long snam jongo ula wanra ya ka jingermen ha ka perte ula wanra jingermen ha ka perte nagabinda jongi baro How Jisu ngidon ka jinggermen bad minda uppa bakoy pagkabalang salansor baro kaway kakot kawer ya ki Kristan baro tolong ki badon ka jinggermen how Kris bandon ka jinggermen ngideben kelalong ayo ngideben kelalong ki pilgrim ngideben kelalong ayo pilgrim ke pilgrim ke deben legum no ke pilgrim ke deben imu Kris ke deben kau Kris ke deben long nompen ka ya ki yau Kris kapamod mano bade nompen ka hai ki inga sanjobi mano bade nompen ka kimi ki pa derem de
kimi kipa kilong nompen ka nakatakada pirakulum nakatakada uparu syong lambat pi minta kasngi lasi un syong tam minta kasngi in sawan biang habadon kulung biang darim deh yes or no te khano bon mut kun kramba upa un sawan kakha haki mane yara utrai henrengin le kum gimrat kum gimau gimlaban kha kun lai banai ngi haban shimpor kendai banai te pinyo upa ki kun jombi tang tangkat banwan syai mane haleluya ko himmen ko para te ngide banlong ki pilgrim bakaya ukris baleng yat pilgrim ban kaya ukris ban pen kaya ukris balong inom pen kaya ukris haka jingem jongi pilgrim ki ba pen kalender yau kulong Jisu temanga bat pi baro ki kulong kinna bat ki samla baro pilong ayu nom pen ka ya ukris man kapor ngi pen ka ukris birthing Jesus living Jesus continuous action kane kalonga jinglong jongi ladapi sange ben ka ukris ladapi sange ben pen ka ukris ladapi sange ballo nom pen ka ukris ngiki lindo barong ilong nom pen ka ukris kiriniam ngilong nom pen ka ukris pipat pilong pen ka ukris sa dunia baro mangingi don kane ka benda haki inga sem jongi ladang im tre ya kane kai ka ban sajia ka Christmas san sange ka Christmas kan sange namar ngirake kumba ong fadal 6000 arpu saus nem minda 6000 arpu kindais nem minda bangi rake Christmas andre kamdon jinggalai haki jingim jongi bale ngimju pen ka ukris ngimju pen ka kuris namar ngitolot palat tinaga taga daw uppa bakut Francis ula pen bana minda usnem jubilee kramba bar ki breakin kalalong ki pilgrim batkin salong ki ba pen ka ukris bakin long ki ba ka ukris bakin long ki ba pen roya ka jingkermen hapo jongi jingkermen haki ingasem habon ki ingasem minda ngimdon jingkermen shu namar ke jinglong uppa jinglong kami jinglong kikun giladu jingkermen henre ka balang ka kot ka kedup yang ibaro alewan ngin salong ki nompen ka ukris ngin salong ki bak pen ka ya ukris alewan ngin salong ki bak ka ukris kanamba ka balang kan seizo nagata ka daw ngala ong ha ka bastang minda ka parte ka ong komno ka parte ka penyap ukris lemba kini ki commercialization teminda lese pi ki bappa ya ka message pe shua ban forward ya ka message lada piyo kano ka Christmas greeting minda kasngi lada ha kata ka dur lada omdon Maria Joseph but kulungu Jisu wadnum forward ngire ban pindu no ya kane ka culture da ka ba kindait no kane lada pilaisha ka yo wadnum wantit ya ka jain pong jong Santa Claus tid ya ke baro bab kindiu yau Jisu te hakane ka dur pen lekum no pen ka ukris lem komda piru pen shimmen dalam ban pendu ukris haka jingim jombi haka donu jombi piru pen ya trailang bat kene ka commercialization ya kene ki nommene bammen ya kene ki Chris lamler ki ba pen priang ya ka culture kalam ukris haka pertei tinaga taga daw ko himmen ko para wadnum yaid bij wadnum shapin bij da kane ka parte ka baminda sumar bha ki kambaro ladade ki kambarit ne ki bakraw ka bapile ka shondor hakama tuble lada pile naga binda ukris henre lada pia trailang bat kini ki nommene uksoit bat kini ki anti Christ ukris lamler ki ba pinbriang ka way pat ka culture ban say no Jisu na ka jingim jongi ban say no Jisu na ka ne ka parte ngiru ngin kalalong kum ukherod papinyab ukris soto ne kalam soto nagataga daw baro mangi ngidemen khusiar tolong kiba live Jesus ong jambar biang live Jesus to im badu Kris ka ya ukris penkau ya ukris nom penka ya ukris kane kerukom ngilaban rake Christmas aka jingim jogi ai bau Jisu nangkar ko kardo yangi ballong kibaka ya ukris ballong kiba kindiu ya ukris ballong kiba
kaba pen briang ya ukris balong ginom pen kha ya ukris haka jingim jongi haka inga sem jongi haka imlang salang jongi kapre belaki kama jongi duwai naga binda kaneka jingae jisu beit karku kardo yangi pensle yangi bangin sange ban kershan yakin ommene uksoit bad ukris lamler batrai shitam ban pindu yame nakane ka perte naki dakishin baro jongane ka perte yarap yangi ballong ki bakka yame ballong ki bapin kha yame ballong ki bapin briang yame knambangin kalalong ki pilgrim jongga jingkarmen nagabinda ki way kamdame ha uni usnem bangin laban kala kabamod karko yakilong pa karko yakilong gomi karko yakikon samla karko yakikil kulong kinabaro dakane ka jinga e knamba kanroy daga jinga e halor ka jinga e badmen shomsa hapo jongi haka jingim jonki enyaro yautrai Jesus Christ to ngin ya yeng ngin ya pla ya gajing Kristen Katolik gajing leng ba gajing ruai ya gajing dua jing Insiam ka number Lais pa and Rufo. Ooh.
kajing duai jong kirungai. Ko blei kukpa hakane kasngi kraw jong ukun jong meu Yesus Christ bamelek pa banwan long breu sak parthei lengba kamaria thei soti ngi gi khon gujume ngi dem ngungon nakmat jong me hakane khlemat ngi wan banbu kijing duai kijing kerpat kijing angnut bad kijing don kam jong kabalang jong kaparthei jong kasnong kathau jingi kaying kasam bat kajing em bamarwe jungi tos ngap yakane ka ut kanam kabang ibu hakmat jungme hakane ka khalmat nakabantau pa bukhu jungi bishop jungi kelindo bat katikes bakin de blong ki kubo basana jang kajing e uble nakabanta ki brio balapan khamti haki da kajing em jang kajing dubai bat kajing e ba kajing len yaladi Ngi kerpat yang me ko try. Ngi kerpat yang me ko try. Nakabenta kani kerempai Kristan jungi. Bahaka jing le niam sngiu try jungi. Kandup yarap yangi bansem kambha barabor. Bau Kris ulong uei nakabenta jungi. Ngi kerpat yang me ko try. Ngi kerpat yang me ko try. Nakabenta iwei nangi. Pada kabaduriap barabor ekten uplay hakajing tho bakhoy ngindobla bantip khambha ekten uplay kabalong ukres ngi kerpa de me ko try ngi kerpa de me ko try nak benta ki kristan baro bahakani kasi buram Christmas kindubyo ya kajing shai ukres perkin sngo tho yala kajing long pop Barkin dukla kumbut nak pop jongki ngi kerpat ime ko try ngi kerpat ime ko try nak benta ki berubaro barkin dup soto ba jangai na ukres don tang ka jingdum suda jangai na u balong ka jing im don tang ka jing yap jangai na u balong ka tanrai jong ka jing keman don tang ka jing sosi suda Ngi kerpat ime ko try. Ngi kerpat ime ko try. Nak benta ke jing temu ki bangi labu habang isdang ye kana kemas ke bekhoj. Nak benta ki bapang ke besitam. Nak benta ki baduk ke bekerdo. Nak benta ke jing kelak ke bamot jong kenong pop. Nak benta jong kene ki khenlung ki ban sayop padiang ye ke baptisma ha kana kasngi hadin jong kemas ke bekhoj. Kiri prapawai ngud ki khlung ki khna jong ka parish ka jungi ki ban yop diang ya ka jing shai ya ka jing em ban yop diang ya ktin ka jung trai lengba kane ka sacrament baptisma ai ba maki kinang hanang san ha ka jing shai jong Chris bat ha ka jing em jung u makinang la su ban em how Chris bat ban ai yo Chris ha ki we pat ha ka jing em ka jung ki ngi kerpat ya me ko try ngi duai nak benta jungi baro kebayulum lang ha kane kasngi ai bo Chris balakha sakane keperthei en khab yang ha kadonot jungi iwe pai we bamangi nginang la su ban pan san yo Chris ha ka jing em ga jungi lengba ka jing em jungi ya ka jing ek ke baula ai ya kata kajing suk kabaula ai bat kum juru baro kajing hikai ki babha kabalo hikai ngi ban em ai bangin la ban ai ya kine kajing hikai jong Chris hakwe pat lengba kajing em babha jongi ngi kerpat yame ko try jar hakane khlemat ko hanmen ko para bu hakmat utrai ya kajing don kam basyemet jong pi ya kajing kwa kajing trang jong ka ying ka sem ka jong pi ka rep ka riang ka kamai ka kaji ka yat ka ying ka jong pi kham tame how news nem ubathamai ai bok trai daladehi ubalapet lakmi yang abade pi how news nem unang pe unang khmi unang pandap unang panbiang unang ri unang sumar kerpang unang aibor unang pan khlanyangi ban im ya ka jing im jong ka jing ka baula ai hangi ngi kerpat ya me ko try
ko blei ko kpa sachisin ngi dem ngungon nakmat jong me ngi kerpat ke nyeme bamen sngo bamen snap ya kine ki jing ot ki jing nam ya kine ki jing duai ya ki jing kerpat ki ba kine ki khun ki jong me ki belawan bu ya ki topan urlong ken ya kine baro ha ka balang jong me ha ka parish ka jungi ha ki ying ki sam ka jungi bat kerpang ha ka jing em bamarwe jungi bangilaban em ya ka jing em jong kris ha ka jing em jungi bangilaban ai ya kris ha ki wei pat kam tame ya ki to ki bom pat yo i ki bom pat yo sngo ki bom pat yo priang yo ngi pan yo kene daw kris utrai jungi amen Tuhan men ko para naklet banit ban penbenar do pasdang kamas ka jingai sakramen baptisma ki khon rit jungi kan salong haden kamas ke bakhoj namar ba yabun palat prapoingut te ngin sai baptisma haden jong kamas tang su wai kamas bakhoj ki we ki laban lej no ma libam jab han rei gitu ki kimi ki pa bat kum juru ki pa men sim kimi men sim bat barong khandai ngut ki rang ba balang mo ki ha banap nak benta banai baptisma yakin gi khulong red jongi tementangi petangi kamas lang ba ka jing terwa Insyam ka number Laispa Prapusan Jing
ตัวดูไว้ก็ปาราบากจึงขยาจึงอาบัดจงพีกันลองบ่เปรียงหัวนักมาดเบลยุกปาบดันบอร์บารอจงพีดากันจากจึงราบัดบรมกระเตงจึงก็จึงมันตอยกำลังมาคุยจึงบารอคอยตัวเปรียงก็ตรายก็จึงขยาจงกันเอกสงีบักคราวบ่อีเพงนากบาเมลวันชักจึงเป็นเบียงบัจนายกบาลปนิสุกยังอีบาดเมบาดกบาลเซงนากบันตาจงอียากจึงมันเบลยบปุระดาวคริสต์ตรายจงอีอาเมนอุตรายอุดนแรงกาดบาดพีโตกันติวยลากีดนุดโตกันได้งูทรายอุเบลยจงอีดาชิชากะลองกบชงฮักบัดกบเดย์กะเดย์ที่จึงอีบัดกะจึงปนเนมยังอีหามันละกะปอร์บัดกะจักาบันไองูยเมโกกันรัดโกกปาบขุดกบเลยบดันบอร์บัดบอมจึกขุดนามาร์ฮากะจึงมายาจงกะกตินกะบาลวันลิงดอกะจึงชายบัดไมจงกะบุรมจงเมกะตันชายฮักอิขมัดจงกะดนุดจงอีขนังบากุมบางีอิทุยาวเบลยบะปาวหังอีอันคริงรูยังอีเลงบาจงอูบันอียากีkiบางิมลาบันโยอีบาดนามารกตาเร่งกัดบัดki angelบัดki arkangel ki khats emบัดki himaบัดบารอki paj belenบัดki bor jong ka beneng ngir wai ki jing roi ye ro ye me ban ngi pen bna khlem sange Hosanna, Shah Jong Tam, you play Hosanna. Kajing Yaro, you Tabawan, Hanam Barak, Ten Putra, Engbat Putegi Arwala. Kajing Yaro, Hosanna. Hosanna, Shah Jong Tam, you play Hosanna. Dasisha melong bokoj kotrai, bad kadai hok, babaro ki ba melatau kinyaro yame, namar lengba ukun jungme, utrai jungi u Jesus Christ. Dakabor bad ka jing tray jong omen sim bakoj me ai jing em bad me pen khoj pen kantang ya ki e baro bad mem ju sange ban lum halade ya lau paj khnang ba nadu ba mi hadu ba sep kasngi entrwa ya ka knya ka kriam bakoj sha ka kerteng jong me namar kata Kotrai ngikir patrit yame badau ju mensem mens ngobha ban pen khoj ya kine kijin ai ki bangi lawan ra ba en pen kentang ya ki bakin kelalong kamet bat kasnam jong khun jung me utrai jungi u Jesus Christ ubalalum yangi ban pen menta ya kine kijing maya namar mauhi Hakamet balaiti no yo ula shim yokpu bad kebaingu yame ula duwai kerku bad ula kedia badol ai halagi senran u ong to shim bad tobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga yakba nit na kabenta jongpi
Hakaju kurkom enda lalaya bam ula shim yakukuri bad kebaingu biang yame ula duai kerku badal ai hala kesenran uong. To shim bad to di na kane pibaro namar kane kalong kokuri jong kasnam jonga jong kajutang batmai bad bom jukut ya keba en penmi na kebanta jong pi bad na kebanta kibabun na kebanta kajung map yakipop tole yakane ban ken mau yanga. Kajung maya jong kajung ngait. Sin bangi bam yune uko bangi niya kari kakuri iben na dajing yap jong me kodra nadadu menwa. Namar kata kotrai kat bangi penmenta ya kejeng syasutam bapan lajem jong ukun jong me ya kejeng me pat badon burom jong u bad ya kejeng kiu jong u shabneng badru kat bang yap kmelenti ya kejeng wan biang jong u ngitruas ngengu hame ya kene kejeng knya kabakoj bad kabaim ngikerpat yame topej ya kejeng trua knya jong kabalang jong me bato kubur yau jengknya uba da kejeng yap jeng u melamon bat penyesuk yangi bat mehi to ai bamangi ya kiba en psa da kemet bat kesnam jeng ukun jeng me bat ya kiba en pendap dau mensim bakhui jeng u ngin kelalong kawei kemet kawei kemensim ha ukres. तो उन पंजना यांगी बनलों का जिंगतरवा बमजुकुर हमें नंग बांगिन यो या कनंग पतंग लंबकी बलाजी जंग में कृपा दिए रिंगा बक्का मरियत सोटी बाकुद ककमी जंग ब्ले रिंगा उ जोसफ बाकुद कोरिन जंका लंबकी पसोल बाकुद बकी माटर बक्राव बुरोम रिंगा बकी रिंकुद बारो हा की बांगी शनिया बनियो जिंगेराब ना का जिंगाई से लम बाक्लेम को जंगी हकमत जंग में ngi karpat ko trai to ai bawni u jinkinia jimpenia suk jangi un pen roy ka suk ka sign bat ka jimpenim ya ka prate baro ka way to snow ba ban pen scam ha ka jingate bat ka jingit ya ka balam pilgrim hangne ha sla prate rengkat badu shakri jame u Francis u pabakui jangi wilbert marwain u bishop jangi ka kinhon ki bishop ki lingdo barro ki riniam badu pait barro ya uba mela pelong u jame tasngo tasngap ya ke jing dawai jang kane ke yinga sem kam dame ya kini ki kelong barro ki ban sapediang ya ke jingate aga sining kong aga jingem jangki kumjuru ya ki bapang ki bashitam ki barro kini ki long kami long pa ki kon kinna barro ha kabamela khot banya lumlang ha kama jame kopa ba years born ha ke jingis ne jame to lumlang halade yaki kun jame barro ki balap sapriang hasatala kaparte yaki himen ki parajongi shinrang bat kinte ki bala khladno pat ki to baro ki bala pens no bhai ame shwa bakin khlat na kane ka jingim to pediang yaki da ka jingit shaka hima jame hangdang ip kermen bandan bangin ya khunlang da ka buram jame da ukri sutrai jangi da uba metese hakaparte ya baharo ki jimbha da lembadu badhau kan long ame blek pa badan bor
ha ka jing long ka we jong men sem ba khut ba ro ka brom bar ka jing ro chu nom la chu nom amen kum blah kum yang i dau nong penem bát kum lahi kai ngi dak tin blai ngi nut ba nong Cúc ba cho nghiêu ba hạp neng Can lòng ca ba cưới ca cơ tranh trong mê Can hoàn ca hi ma trong mê Can lòng ca môn trong mê Ha ca khăn đeo cung ba hạp neng Tu yang i menta ka ching bam chong i ka ba la kas ngi ba to ma yang i ya ki rang kang chong i kum ba ngi ru ngi ma ya ki ba les new yang i Bad wat yalam yangi Shaka jing pen shoy Henry to pen la yangi Nakabas new To pen la yangi kerpa katrai na jing snew baro ya Ha ka jing sbon jong me to a jing sok jing sa nya ka sngi jungi Kanang ba da ka jing rap ka jing snai jong me Ngin lai barabo na ka pop Ba ngin yo jing da na ka jing jinjar baro Kat ba ngin ap kmilen ti ya ka jing kerman ba khoj Ba ka jing wan pa jong nong panem jong e u Jesus Christ Namar ka jong me long ka imam Ka jong me ka borbat ka buram Junam la junam Cô tra Jesus Christ me belong ha ki apostol jong me Ka jing suk ngai api ka jing suk jong ang ai api Wat pe yaki pop jungi Henry yaki jungi jong kabalang jong me Badha ka jing spoon jong me To ai ha ka yaki jing suk Bad ka jing itali ka way Kat kum kamon jong me Mame ubi mat basan sya Junom la junom Amen Ka jing suk utrai ka dan barabor Rengkat bat pi Dap da kajing it ber kajing isne kajing blay hakanai kasngi ka bakraw to ken ko hanmen ko para ngin ai kada kajing suk jong Chris mar kliang kajing suk bat Hak mi ukun long brod jong blay Hak mi bakid no yaki pop jong kaparthay Suk yangi bala shakhat Shakan eka jing hawai jong ukun lang brod Kokan rad ngam shong hak baman rung hapok kaying junga Henry shuong tang dakaktin
bat kaman sim jenga kan sakia hi Kamban bekas nama Kris kan ribat kalam ini syakat jeng embam jakot. Minsim kan number kebalai pulai. Kan number kebalai pulai.
ngao trong đi ấy ban là ô yu con đồ ba thia bo sinh ô Ngisngungoi me kutra Jisu nagavanta ki ai baro kijingker ku kiba mela ai hangi iwei pa iwei iro me gimane me giburom me gishania ame kutra Jisu Laslam kipai Israel kilaap ya kata kajingkha chume ya kata kajingwan chume kasla perthei ya kata kajingwan longdo longsnam chume hakadoru breu kumjuro mangi iwei pe iwei ngilaap nakavanta kajingwan chume nakavanta kajingwan shongsa chume hakaman sim jungi iwei pa iwei ngidap dak cingkemen kutra Jisu namarba melayo sngeu pan mela ngap ya kicington kam jungi iwei pa iwei barolang iong yero me kutra Jisu ngimane me kutra Jisu ngie me kutra Jisu Shim ka number ka ba sau phu pra ka number ka ba sau phu pra Slow rhythm
to ngenia duai to ai ko blei bai snei bau nong pen em jong ka prathei yau balakha ha kane kasngi balong unong seng ya ke jinglong khun blei jongi unlong mo uru unong ai ya ke jing bom yap shu ubayem mat basan shar junom la junom amen ngu ka kli jong pi yang ya ke jing kerkhuk ka bakarpang jong kris utrai dan rengkat bat pi to blei jong ka jing bha bom chukut uba da ka jing wan long breu khun jong u ula bekrat ya ka jing dom na ka prathei bad da ka jing kha bodan borom jong u khun jong u ula pan pranai ya ka ne ka sngi ka bakan tang tam un bekrat na pi ya ka jing dom jong ka pop bad un pan pranai ya ka danot jong pi da ka jing shai jong ka hok amen to blei balamon baya ka jing kmen ba kraw jong ka jing kha ba pan laj im jong u khun jong u en pan bna ha kinong ablang brot daw angel un pandap ye kedanut jong pi da ka jing kmen jong u bat un pan long ye pi kinong yalap ya ka gospel jong u amen ba to blei ba da ka jing wan long breu jong u khun jong u la pen sei so ya ki e ki jong ka prathei ha ki to ki jong ka bneng un pandap ya pi da ka jing ai jong ka jing suk jong u bat kamon babha bon panlong ye pi kinong yo benta bat kabalang habneng amen bat ka jingker khu jong blei badan bor baro ukpa badukun badman sim bakut kan yarapi bat kansa bat pi junom amen tolei suk id basakriyo trai daga jing ye jong pi mar kaliang isngu ya blei kadon kajing pentip syongkurim subasyong wat pelej haden kane kajing pentip syongkurim ngin peteng ya kajing leniam banai baptisma ya ki khenlong red jongi